Sakat nopor bang indang yai am, bat sakat nopor bang indang yaj hakani ka surok ka basniu. Kajing ut ki pajba, kajing mi kiseng balang baper imat kam dundor iyai. Mentas sa ka Federation of Reward mengi lokal dorbas. Kam syam lahun ban ngap ya kajing ut jing nam ki pajba, kam tam lele ya kito ki papang ki basitam. Katai ka kenhun kalami syakmat da ka mensim ka basngkhia hadin bakalayo i ka jinglong jingman jong ka surok syakani ka than ka jongi ka bala pensertok hi da ka baki kloy ban pencot pen prayaka bat ka bala simpor pade ban maramot yaka. Katai ka kenhun Federation of Reward mengi lokal dorbas hadin bakalayo ban syong perkhat sani bah da ka executive committee kala rai sindon ban khot lang no yaki kenhun sang balang baper neki association ki badon hapok kani ka than reward mengi bakinya sngubha khnang ban pelat ya ka por ka bakordor ka jongki bakinya wan syaka meeting ka ban salong haka khnai terik ukala lengkot arjara rusau haka por khat we men step haka office jong sordar karaj mukertila haka shnong umsim. Katai ka Federation of Reward mengi lokal darwas kala kerpat khnang ya phi baro bapinyawan ban ai ka jinges nok tilang ha katai ka sngi khnang ban yo sngaw ya ka sur ka batli ka bami na kani ka than ka jungi na ka benta ka bit ka byang ka roy ka parhi hapo kani ka dong ka than ka jungi.